Kin nangalam jaga parti hagani kapor ya ka sharp jaga parti bat ngin lek pat nagani ka jaga shagwei pat kisnong menta ka singi don ro sampli ki jingalang ina pan pendap kawai menta pa sa sautli toilam yu play bun kersan borlam yingi mo na yingi ka met ka phat ko ka pengil aban pendap ya ka jing pensul tho pai ba nyemdan ka spa nyemdan ka hajar ka lak pan ayu pai ba hrei ngi kular ngin ai ya ka lawai ka basngan ka lawai ka bit ka babiang ka lawai haga bang nyemdan kam ban lek yang lan hiung emily ban pan bai dawai kalau ia kebangim dan kamali yang lah hiu emily ban pan baik kok baiswa mereka dekat lawai kabaka sorkar ka shimi ka cingkat kli ban penbiang ya kita ki jingdon kam ju pai ba bat ban pen klan ya ka kamai ka kaji lagalong haganu gunu kaliang haganu gunu ki kam ke bangi ngitrei kum ki nong song song ini pertalang hagani ka por ya ka sharp jong ka party hapra kam jam so bakatang he tang surjna multa hapra Kulay si Bono play on kerkuya pi iwe pa iwe.